Halo berkat ai ku lebih ngi sia sa sen pat kene ka YouTube channel changa iba WK Gaming mah. Ho ai mentah si mana marba la bun ba mentah si ba long kom tam de mentah si mah ba man ka por mah ba balai ya ka account jong pi la sha ban la ni la sha ban suspend ba oi ba balai ba ya ka account jong fi ro bala kam long re ban start lang game la ne ban kom ta ter ban at la ne ban jeng group bat ki par lok jong fi barah pikwa bantip dah pikwa bantip ikene kajing syam ne ka ba kham chai lihat te se asngap ikene video hado ko ba kuat te jalokan kaban kong mah kene ka wei namar ba don ki parok janga ki bam la raban start rang game bat ki bam la raban jeng group te ai kato te kanom lele re te chupai chupai kene ka wei kinet ka ong kum no kene ka kun hon ka don ka jing la kai ka ba subah ong ka ba subah ka grina mo namar ba don yol se don kito ki parlok la ki enemy mo ki ba report ep long te ka grina kan habban lo kan habban pesangai shwai pi ban le kai rang game na de ban de kai bat ki por lo jong pi mo te kan kadang long kadang pet le ne kadang yet bene yo le se ba pide shisha uta uhakar le ne pide shisha uta ubre ubom long re pan la kai kan yo le se ba pide shisha uta ubre uba le tam kun em tai mo te kan te wat om slide re den habot te kan sa long ba hi la pi hak la pi pat hak la pi pat ju lek re ban san keluar to ki link mo te long e kan te wat om slide wat om tension re kan sa long ba hi haden te sakane ko ipat ka bakham don kam bha bat tip namar ba mentang ai iba la viral bha po ki Instagram po ki FB mo baki adi ya thet chpang kane ka account Free Fire tingam tip bale re ngap pe ka mene po ka Free Fire policy mo ngam tip bale baka khang persya ngi bangin ya di ne bangin ya thet ki account Free Fire jong ki we mo te la phim ngai de ro sa le hi ban check na po ka Free Fire policy bat sa la pim nang rep parang ro sa chule ban translate po Google Translate la pim yang te chupet chupet nok sai kan ne ka ong kum no te pet mentah ne ka ong kum no kajing ya sam ne dia ki akau kemot kajing ya sam ne dia ki akau jong phi ka balong persya ki kenton jong ka Free Fire bat kala ban wan ra ya kajing syak ban sange kemot te lo hang ngai ngatrai bu pilih i ba pilih tep sai long hang ne nga ong da kasi nre ka grina kanom long kanom bang ra da kasi ten re ngam pitep bang ayo na e bangan pekalane kasi nre nga chule ban translate te la pi mangai dre sa like ban lai hi kum tama ban sa like ban translate na mar bangam tip balai ka chu ka khang persya be bangin ya di ya thet ya ki account ki we na ki we na try ba day kene ko we na mar ba day ba ngi ya change la ne ngi ya remove ya u gmail la ne ya u ta un bar phone mo chang chpang te nga try kata hi ka daw ba baka panlong ya ka grina mo bakan ban be direct ba ya kito ki ba ya di ya thet ya ki account te gawai pat namar ba day lang ba kito ki ki link la ne ki link FB ki link Instagram mo ka daw ba ba sa long ya PCA ba pin sa sha ban la ne sa sha suspend ya ka account jong pi mar ba ho ai the man ta mla arban shania nga i ba shibun ba ki Instagram comment la ne ki FB an sa ki Instagram post sa ki FB comment mo ba ki on klik ya kane ban yo yu diamond klik ya kane ban yo yu wanda klik ya ne ban yo skin kan tang ba anda klik pat ko poi re shei shei kemot pitang su san bakala hang ta kemot kala sha ban ya ka account pi mar bangai i man ne ka ong kom ta ka ong da pi kom bakala san klumar ha ki website ne ki link ki bom ya dei ba ka Free Fire mo te long ka ong ba kan sa sha suspend nan ne kan la khang par sha ka account jong pi te ngam te ba le da pi kwa ban tep shai ka ne te ngatai ba pila ban chule hi be ha po ka Free Fire policy mo namar ba shi pon ba ka jrong ba ban batai step by step ban batai bani ya kata ngatai ba ka jrong ba ban ar kan ta lai kan ta ka video ro pat ko ra tharai te an chu batai be kam to ko tangi ba kham dau ba mo namar ba long la da pile ba kala kam ne kam tai te mo long mla re te shu kito ki hakar ka ba ong te mla re ban lai namar ba kito te lahap bet ban syaban bet direct permanen bet kito ki bahak sate TV siaro shubot da pi kom yo le bakala shubo kom yo san bakala ki ya ka account jong fi te kamot long toh yo la se ka girina yo la se kadang map ye kum ne kam te te yong
Long la bakandang long bakandang la mo tiyo le se bakandang map shu te ngam te bale mar bakal khang persya bapin le tam bapin pandan kam bakla ka makan ong mo te tangkam tahi te ngathai ku dior tangkam tahi an ban kun te hal daphi yakwa ban tip shai kan te song bahasa ya le kam ta sa chu sa sbe apa ukrum ne ko giljang pi prepare policy te sa pule bah kam ta mar bam ne ka ong daphi kwa ban nam ha to par ba namar dan wi bam iba pha ban le nga te nga par ngala poi par khat no ko wing ong ba balai ken na ka ikadaw ken banga kalong kom ne te ka ong daphi kwa ban tip ya kan ka ong sa check apa ka prepare policy jong ni tenga ham nga ngala yo di idea nang ta tinggal apet kay kita ka prepare polisi mo ani ngala king klis dan kacing strict kor pitang suba kalatang kendir ko modla sa suspend ka account jong fi mar bah oi ngayo iba mentantang menta si benai ado kendai pula hajar ki account ki bala sa suspend ngai iba kapus kata ka girina ngam bale ado kendai pula teli ki account te la sumet kata pula hajar te te happy share sangha wat om ya kwa pro wat om ya kwa yu than re sa chui la kai bet khop khop kum to kum ba ka karina kala ai mar ba ka ong kum ta da pi kwa ban ye join bet ngi ka tim free fire ka ong pin hab ban chui la kai bet tel da pi kwa ban le tam te ngi ngin hab check ong ngin hab strict ba na mar ba ngin nam sha re pi sia ba pin ye le tam bi ka ong kum ta tinga pat tengan suba tai bel kon kop tengan nam la ban batai bani te sa chui la kum ta te ka video ro ngan pun kon ang ne kan ne ka date tang ka ka video sampel mah te ngan pun kon tangkap nei te se champat kan next video te bye bye tata